Samla Knerlang Phawa ubana ka Kanhun Graham's Academy Ejhd Hills District. Ula Wanrah nam ya ka district bat ya ka than hi barok ka wei namar ka jingla jong u ban poi shaka namla du ha ka Jingïakop Mareh thong ha ka 5th megalia game arja arphosau ka balong hatura. Samla Knerlang Phawa mata ka sngi ka khat pratari ukala lingkot arja arphosau ulara ya ka namla du ha ka ba ulawan baningkong ha ka Jingïakop Mareh thong ka ba 10,000 meter ha ka thup jong ki ba khatru snam shajrong bat arpho arsnam shapo. Hagani ka ju hi ka sngi uti usamla ubana ka Graham's Academy ula job bat wan balairu saha ka we ka Jingïakop Mareh thong bat ula yok khor ya ka takmar nong uba Grahan lingdo ubana ka shnong tu bak mai shnong Ejhd Hills District ubade utrai jong ka Graham's Academy ula penpau ka jingsngok men halor gani ka jingla jong Samla Knerlang Phawa ubala Wanrah ya ka nam ka buram omtang ya ka Academy Henry ya ka district hi baro ka we.